Jisu long jingim bad jingkmen jong nga. Jisu ka spah bymjukut jong nga. Burom ïa U Blei namar ka jingim, jingsuk phylla. Ka burom bad ka jingpyndonburom ka long ïa U Blei uba nga shakri, uba long ruh u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai halor baroh, uba la plie ïa kaba kum kane ka lad ban ïa pynkynmaw sa shisien pat ïa ki kyntien kiba khuid kiba la thoh ha ka ktien ka jong u. Nga shim ruh ïa kane ka lad ban ai khublei ïa phi lang baroh, ki paralok ki parajor, ki para mynsiem kiba kordor, kiba pynshahshkor ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta, ha ka kyrteng kaba thiang tam U Trai Jisu, uba long Nongpynim bad Nongsiewspah ba ïeit eh jong ngi. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban wallam hapdeng jong ngi ha kane ka por kaba mynta ka long, la pynshong nongrim na ka Gospel jong u Markos, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 40 haduh kaba 42. Ka Gospel jong u Markos, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 40 haduh kaba 42. Ki ktien na ka ktien ka jong U Blei ki ong kumne: Te uba pang ñiangthohlieh u la wan ha u, u da kyrpad ïa u, bad u da dem khohsiew ha u, u da ong ha u, Lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. Te U Jisu haba u la sngewsynei, u la khner ïa la ka kti bad u la ktah ïa u, bad u la ong ha u, Nga mon, to men long khuid. Te u tang shu la kren, uta u ñiangthohlieh u la ïehnoh ïa u, bad la pynkhuid ïa u. Halor jong kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ka phang pdeng kaba nga kwah ban wallam ha kane ka por kaba mynta ka long, don ka jingkyrmen ha U Jisu haba ngi phai sha u. Don ka jingkyrmen ha U Jisu haba ngi phai sha u. Kata ka dei ka phang pdeng kaba nga kwah ban wallam ha kane ka por. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, hadien ba U Jisu u la mih noh na ka jaka kynjah ban duwai, u la leit ban ïalap ha ki synagog ha kylleng sawdong ka Galilea. La ïathuh ruh ba u la leh ïa ki kam bha bad beh noh de ïa ki ksuid, ban pyllait luid ruh ïa kiba la shah teh mraw ha ki bor jingdum, bad kito kiba la ïaid lyngba ki jingjynjar jong ka jingim ka jong ki. Bad ka Baibl ka ïathuh ruh ba la don ruh uwei u briew uba la wan sha U Jisu ryngkat ka mynsiem kaba khia, kaba la shah teh shah khum ha kawei na ki jingpang. Bad kane ka jingpang, kane ka jingpang ñiangthohlieh, la ong ba ka ktien ka jong U Blei kam shym la ïathuh ïa ka kyrteng ka jong u, kam shym la ïathuh ïa ka rta ka jong u, kam shym la ïathuh nangno u wan. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la wan sha U Jisu ryngkat ka mynsiem kaba sngewkhia, ka dohnud kaba la wet ha khmat jong U Jisu. Bad kata ka long da kaba kyrpad pat ïa u Jisu, ban ktah ïa u, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka jingkyrpad ka jong u ka long, lada me mon me lah ban ktah ïa nga. U Jisu ruh da ka mynsiem kaba sngewsynei, u la kner ïa la ka jong ka kti ban ktah ïa u. Haba u Jisu u la ktah na ka bynta jong u, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba uta u ñiangthohlieh u la ïehnoh ïa u ïaroh ïa U Trai. Kata kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh na ka bynta jong ngi halor jong kane ka bynta kaba nga la buh ha kane ka por. Nga kwah ban wallam ïa ki lai tylli ki mat ha kane ka por. Bad kita ki lai tylli ki mat kiba nga kwah ban wallam, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi kiba ïohsngew bad kiba ïoh ban peit ruh ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Ka bynta kaba nyngkong ka long, don ka jingkyrmen ha u Jisu haba ngi phai sha u ban pyllait luid ïa ngi na ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai jong ka jingim. Don ka jingkyrmen ha u Jisu haba ngi phai sha u ban pyllait luid ïa ngi na ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai jong ka jingim. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki briew kiba ïoh ïa une u jait jingpang lane ïa une u jingpang ñiangthohlieh, ki dei ki briew kiba ïaid lyngba ki jingsngewsih, ki jingkhuslai bad ki jingjynjar ha ka jingim ka jong ki. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, lada phin pule ha ka kitab Lebitikos ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 46, ka ong ba ki hap ban pynkyrpang ïalade na ki lok ki jor, ki hap ban pynkyrpang ïalade na ka imlang ka sahlang, ki hap ban pynkyrpang ïalade na ki kha ki man, ki hap ban pynkyrpang ïalade wat na kaba ki ïeit eh ha ka jingim ka jong ki. Bad kaba kham sngew sangsot ban pyrkhat ïa ka jingim ka jong ki ka long, ki hap ruh ban pynkyrpang wat ha ka bam ha ka dih. Khamtam kaba kham sngew sangsot ka long wat ha ka jingshakri Blei ha ka jingim ka jong ki. Kata kaba ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang ki dei ban ïaid ha ka jingim ka jong ki. Kumjuh ruh ka jingim une u briew uba la wan sha u Jisu, u hap ban ïaid lyngba ïa kaba kum kata ka bynta ha ka jingim jong u, lane u hap ban ïaid lyngba ïa kaba kum kata ka lynti ha ka jingim kaba u don. Kata ka long ba une uba pang ñiangthohlieh tang marwei u hap ban kit ïa kaba kum kata ha ka jingim ka jong u. Ngam artatien ba kan don ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai. Ngam artatien ba kan don ka jingsngewnoh mynsiem kaban synshar ha ka jingim ka jong u. Balei ba nga ong kumta? Namar ki don ki longïing haba ki mad ïa ka jingsngewsih, ki ïaid lyngba ki ummat kthang jong ka jingim ka jong ki. La don mano re mano ki ban wan ban sngewlem, ban ïasynran lem, ban ïa ai mynsiem lem na ka bynta kiba kum kita ki briew. Ha ka jaka kaba ki don na ka jingsngewsih, kan wan ka jingtngen, kan wan kata ka jingïarap ban ai mynsiem na ka bynta jong ki. Hynrei haba ki don pat marwei ha ki jaka kynjah kaba ki don, ka wan biang kata ka jingsngew marwei, ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai ha ka jingim kaba ki don. Katno tam ïa ka jingim jong une uba pang ñiangthohlieh la pynkyrpang noh na ki kur ki jait, ki lok ki jor, ka shnong ka thaw, ban im tang marwei sha rud nong na kata ka jaka kaba u la ju im barobor. Kan wan ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai ha ka jingim ka jong u. A bapli u hap ban kit marwei ïa kaba kum kata ka jingkit ha ka jingim kaba u don ha ka jingim ka jong u. Kata ka dei ka jingïaid lynti jong une uba pang ñiangthohlieh. U hap ban ïaid lyngba ki them jong ka jingsngewsih bad ki them jong ka jingkhuslai ha ka jingim ka jong u. Kumjuh ha kane ka por kaba mynta, nga kwah ban ong na ka bynta jong ngi lang baroh kiba ïohsngew bad kiba peit ïa kane ka khubor. Ngi im ha ka pyrthei kaba eh, ka pyrthei kaba dap da ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Uwei pa uwei na pdeng jong ngi bad bun na pdeng jong ngi, ngim lah ban lait na ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai ha ka jingim kaba ngi don. Ko ki para mynsiem kiba kordor, ka jingkhot na ka bynta jong ngi kane ka por kaba mynta ka long, lehse don na pdeng jong ngi kiba la ïaid lyngba ïa kiba kum kita ha ka jingim kaba ngi ïaid ha kane ka pyrthei. Ka jingkynduh jong ngi kaba ngi kynduh ha kane ka pyrthei kaba ngi ïaid ha ka jingim ka jong ngi, kaban long ha ka jingim kaba shimet, kaban long ka jingim kaba dei ka ïing ka sem, kaban long ka jingïadei jong ngi ki kam ki jam kiba ngi kynduh ha kane ka pyrthei kaba ngi ïaid. Lehse ka jingsngewsih, ka jingkhuslai ka ban ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïaid lyngba ïa kiba kum kita. Ka jingkylli kane ka por kaba mynta ka long, lada ngi shem ïa kiba kum kita, hangno ngin bret ha ka jingim jong ngi? Hangno ngin aiti noh ïa kata ka jingkit kaba khia bad ka jingkhuslai ha ka jingim ka jong ngi? Ngi ainguh ïa U Blei ba une uba pangñiang thylli ha kaba kum kata ka jingïashem ha ka jingim ka jong u, u bret sha U Jisu, ong ka ktien ka jong U Blei. Kumjuh ha ka jingim jong ngi, lada ngi nang ban bret sha U Jisu ïa ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai jong ka jingim ka jong ngi, U Jisu u la kit noh ïa kita baroh halor jong ka diengphna. Ki don ki briew kiba nga la ban ïashem ban ïakynduh ha ka jingïalynti ka jong nga ban shakri ïa U Trai, ha ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ki jingsngewsih bad ki jingkhuslai ki la ban khia ïa ka jingim jong ki, kat haduh ba la pynlong na ka bynta jong ki bym sngew myntoi shuh ïa la ka jong ka jingim. Ka don kawei na ka jingjia ïa ka jingim jong kawei na ka khynnah samla kaba la ïoh ïa kawei na ka jingpang. Bad kane ka jingpang, kane ka jingpang tuberculosis. Hadien ba kane ka jingpang ka la ban ïa ka met ka jong ka, kiba ïing kiba sem ki kwah ban pynkyrpang na ka bynta jong ka ha ka bam ka dih. Bad kata ka jingkwah ka jong ki ka long ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah ha ka ïing ka sem. Hynrei kane ka khynnah samla hapdeng jong ka lynti ka jong ka, hadien ba kane ka jingpang ka la wan ban ban ïa ka met ka jong ka, haba la pynkyrpang kumta ha ka bam ka dih, ha ka ïing ka sem, ha ki tiar bam ki tiar dih, ha ki tiar shet ki tiar tiew bad kumta ter ter, ka la ktah ïa ka jingim ka jong ka. Bad nga ngeit skhem ba dei u bymman ruh ba la rung ha ka dkhot met ka jong ka, ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ka. Bad kata ka long, ka don ka jingsngew long marwei ha ka jingim. Ba haba wan kane ka jingsngew long marwei ha ka jingim ka jong ka, kaba ka ïaid, ka sngew kumba kiba ha ïing kiba sem kim ïeit shuh ïa ka. Ka sngew kumba kiba ha ïing kiba sem ki la isih na ka bynta jong ka. Bad kumta ter ter, ki por ki ïaid ha ka jingim kaba ka don. La ïathuh ïa nga ba ha kaba khatduh ka rai jong kane ka khynnah ka long ban shim noh ïa la ka jong ka jingim. Bad kaba sngewsih ka long, kaba kut jong ka jingim ka jong ka ka long ba ka la shim noh ïa la ka jong ka jingim tang na ka daw jong kane ka jingpang ha ka met ka jong ka. Ym dei tang kata, ka don sa kawei pat ka jingjia ïa kawei ka jingim jong kawei ka longkmie ha kawei ka shnong dang kine ki bnai kiba leit noh. Bad kane ka longkmie kaba la mad ïa kata ka jingeh ha ka jingim jong ka ka long, hadien ba ka la shong kumba katto katne snem, ba la u jong u tnga uba ïeit eh, la ong ba ka la bud met bad mynsiem. Bad kata ka long ka la ïeh ïa la ka jong ka shnong ban leit bud ïa la u jong u tnga uba ïeit eh u jong ka. Bad dei ha kaba kum kata ka por haba ka leit bud kumta, ka ïoh ïa ki khun ki kti da ka mynsiem kaba aiti lut, ka mynsiem kaba kmen, ka sah ka shong ha kata ka shnong. Hynrei kaei kaba jia ïa kata ka longïing ka long katba ki sngi ki por ki dang ïaid, u bymman u trei donbor ïa kata ka longïing, ba ka jingtrei jong u bymman ka long ban wanrah ïa kiei kiei ki ban ktah ïa kane ka longïing, ïa ka shongsuk shongsaiñ jong kane ka longïing. Bad kata ka long la ong ba u kpa jong kane ka longïing u la sdang ban im ka jingim ryngkat bad kane ka pyrthei, ha ka dih ka bam, ha ka buaid ka tanglang. Ym dei tang kata, kaba kham sngewsih ka long wat ban kam noh shawei ha ka shongkha ka shongman. Bapli kane ka longkmie hapdeng jong ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai kaba ban khia ka jingmut jingpyrkhat jong ka, ka la pynlong na ka bynta jong ka wat haduh ban bakla ha ka jingmut jingpyrkhat kiba ka ka don. Ki jingjia kiba ngi ïaid ha kane ka pyrthei, ki jingsngewsih bad ki jingkhuslai kiba ngi kynduh ha kane ka pyrthei, uwei pa kawei ngim lah ban lait na kaba kiba kum kita. Ka lah ban long ha ki kam ki jam ki jong ngi, ka lah ban long ha ka jingïadei jong ngi ha ki ïing ki sem, bad no re bad no. Ka jingkhot na ka bynta jong phi ha kane ka por, lehse don hapdeng jong phi phi ïaid lyngba kiba kum kita. Ko ki samla kiba ïeit eh, kiba peit ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta, lehse don hapdeng jong phi phi la ïaid lyngba ki jingsngewsih bad ki jingkhuslai. Phim nang ban jied ïa ka lawei ka jong phi, phi pyrkhat ïa ki kam ki jam, ki jingkhuslai ki wan ha ka jingmut pyrkhat ka jong phi. Ko ki longkmie kiba ïeit eh, phi don ha ki ïing ki sem ki jong ki, phi la ïaid lyngba, phi la kit jynjar, phi la kit shitom ha ka jingim jong phi ïa kine kiei kiei baroh. Ha kaba kum kane ka por lehse phi don ïa kaba kum kane ka jingkhuslai, ki jingsngewsih ki ban na ka jingim jong phi. Phi pyrkhat ïa ka ïing ka sem, phi pyrkhat na ka bynta ki khun ki jong phi. Bad ka jingkhot na ka bynta jong phi kane ka por kaba mynta ka long, la phi don kiba kum kita, bret sha U Jisu. Ka ktien ka jong U Blei ka ong don ka jingkyrmen na U Jisu. La phi bret sha u kane ka por kaba mynta, un kit ïa ki jingkhuslai ki jong phi. Ka ktien ka jong U Blei, ka gospel jong u Mathaios 11:28 ka ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ka Jingrwai Salm kaba 34, ka dkhot kaba 18 ka ong, U Trai u long hajan ïa kita kiba pait ka dohnud bad u pynim kat kiba sngewsih ka mynsiem. Ka shithi kaba nyngkong u Petros 5:7 ka ong, da ka bret halor jong u ïa ki jingkhuslai baroh, u sumar ma u shaphang jong phi. Kata kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh na ka bynta jong ngi, ba U Jisu u khot ïeit na ka bynta jong ngi, ba ngin bret ha u ïa ki jingjynjar ka jong ngi, ngin bret ha u ïa ki jingkhuslai ka jong ngi, ngin bret ha u ïa kita ki jingkit kiba khia jong ka jingim ka jong ngi. Ka don ka jingkyrmen kaba U Jisu un pyllait luid ïa kita baroh. Kumba u la pyllait luid ïa une uba pang ñiangthohlieh na ki jingjynjar bad ki jingkhuslai jong ka jingim ka jong u, un leh ruh na ka bynta jong phi kiba peit bad shahshkor ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Haleluya. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei bad ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba U Jisu un leh ei ei na ka bynta jong phi. Da phi wan da ka dohnud baroh ha khmat jong u ha kane ka por kaba mynta. Ka bynta kaba ar ïa kaba buh ha kane ka por kaba mynta, lane ka mat kaba ar ka long don ka jingkyrmen na U Jisu. La haba ngi phai sha u ban pyllait na ka jinglehrain bad shah ñiewbeiñ na ka jingim. Don ka jingkyrmen ha U Jisu haba ngi phai sha u ban pyllait ïa ngi na ka jinglehrain bad shah ñiewbeiñ ha ka jingim. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba la ong ruh ba ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang ki hap ban ïaid lyngba ïa kiba kum kita ki khep ha ka jingim ka jong ki. Bad kata ka khep kaba ki ban ïaid lyngba ha ka jingim ka jong ki ka long, ki ban ïaid lyngba ha ka jingshah lehraiñ bad ka jingshah ñiewbeiñ ïa ka imlang ka sahlang. La record ha ka ktien ka jong U Blei, ha ka bynta kaba nga lah ban pule mynne na ka kitab Leviticus 13:45, ka ong kumta, ba ïa ki briew kiba don ïa une u jingpang ki dei ban long ki briew kiba la shah ñiewbeiñ ïa ka imlang ka sahlang. Ka daw ka long namar ba ïa ki jaiñ jong ki la hap ban kat noh, ïa ka khlieh la hap ban khih, bad ki hap ban sah lyngkhaw. Ym dei tang kata, haba ki ïaid sharum bad shaneng ha kano kano ka jaka kaba ki ïaid ha ka jingim ka jong ki, ki hap ban tap da ki kynja jaiñ na ka khmut jong ki ban pyrta ruh ïa kine ki kyntien ban ong, u ba tngit, u ba tngit, u ba tngit, lane u bym khuid, u bym khuid, u bym khuid. Ka jingpyrta ka jong ki ïa kine ki kyntien ka long ba ki briew kin tip ba uta u briew u don ïa u jingpang ñiangthohlieh, ong ka ktien ka jong U Blei. Kam dei kaba suk, nga la ïohi ïa ki briew kiba tuh, khamtam ha ki thaiñ nongkyndong, ki don kine ki briew kiba ka shnong ka la pynshitom beiñ na ka bynta jong ki ban pynkit ïa ka tian sha lor jong ka met ka jong ki, bad ban tem ruh ïa kato ka tian da kaba ong, u nongtuh, u nongtuh, khnang ba kin ïoh ïa ka jinglehraiñ. Kumjuh ka jingpynsaja ïa u briew uba pang ñiangthohlieh ka long ban pyrta ïa kiba kum kita ki kyntien. Ka long ka jinglehraiñ ha khmat jong ka imlang ka sahlang. Ka long ka jinglehraiñ ha khmat jong ki briew baroh kiba ïohi na ka bynta jong une u briew uba ïoh ïa kaba kum kane ka jingpang, ba la ñiewbeiñ ruh da ki briew na ka bynta jong u. Kumjuh ka jingim une u briew uba la wan sha U Jisu, u la ïaid lyngba ïa kaba kum kata ka them jong ka jingim ka jong u. Bad kata ka jingïaid lyngba ka jong u ka long ba ïa kaba u la shah ïa ka jinglehraiñ, u la shah ïa ka jingshah ñiewbeiñ ha ka imlang ka sahlang, ha ka shnong ka thaw. Hynrei ba u phai sha U Jisu, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kane ka jinglehraiñ, ba ka jingshah ñiewbeiñ baroh ki la duh noh. Ïaroh ïa U Trai. Ka jingkhot na ka bynta jong ngi ha kane ka por kaba mynta ka long, ngi im ha ka pyrthei kaba ki bor jong ka jingdum bad u Soitan u ïaleh pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kata ka long khamtam lada lah ban wanrah ïa ka jinglehraiñ, ban wanrah ïa kata ka jingshah ñiewbeiñ ha ki briew, ïa kane ka jingim kaba ngi don ha kane ka pyrthei sngi kaba ngi ïaid lyngba ha ka jingim ka jong ngi. Ka la don kawei ka jingjia ïa ka jingim jong uwei u samla, ïa kaba hadien ba u la ïaid lyngba ïa ka jingim jong u, ka jingïaid lynti kum u samla. Bad kata ka long ha ka jingshisha u dei u samla uba kohnguh ïa ki kmie ki kpa, uba shakri ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. Hynrei kaei kaba la jia ka long ha ka jingïasyllok bad une u samla, u la ïathuh ïa kane ka jingjia. Bad kata ka jingjia ka long ba u la lait shisien na u tyllai phasi ha ka jingim ka jong u. Bad kata ka jingjia kaba la jia ha ka jingim ka jong u ka long hadien ba u la kyrni ban peit ïa kine ki dur bad ki video kiba long kiba jakhlia, kiba ktah ïa ka jingmudui pyrkhat jong ka jingim ka jong u. Ka la jia ka por kaba u leh ïa kawei ka kam kaba shyrkhei. Bad kata ka kam kaba shyrkhei ka long ban leh ïa ka kam, ïa ban ong kaba long pyrshah ïa ka ïing ka sem, pyrshah ïa ka shnong ka thaw, pyrshah wat ïa ka aiñ ha kine ki sngi kiba mynta. Bad kata ka long ka dei ka kam bat bor. Hadien ba u la leh ïa kane ka kam ha ka jingim ka jong u, la ong ba kiba ha ïing kiba ha sem ki la isih na ka bynta jong u. La ong ba ka shnong ka thaw ka la isih na ka bynta jong u. Ka jingim kaba pynlut kiba bunsien na ka jingim jong u ka long ha ki jaka kiba kynjah bad kiba rieh jong ki kamra ban shong, ki jaka kiba dum. Namar kata ka jingsngew lehraiñ shyrkhei ban mih sha rum bad shaneng. Don ka por jong ka jingpynshoi ba un shim noh ïa la ka jong ka jingim. Bad kata ka long da kaban bthah noh ha u tyllai phasi. Hynrei shuwa ba un leh ïa kata, U Blei um shah na ka bynta jong u ban pyndykut noh hangta. U phah ïa ki briew ban tied ïa ka jingkhang jong ka ïing. Bad um ïoh la satia haduh ar bad lai tylli ki khep kiba kwah ban leh kumta. Hynrei U Blei u dang ïeit na ka bynta jong u, um lah ban leh kumta. Ka don ka por ha ka jingim ka jong u, um sngew myntoi shuh ïa kane ka jingim. Namar u sngew kumba baroh ki la ibeiñ ïa ka jingim ka jong u. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ha kawei na ka jingïaseng kaba wan ban aiti la ka jong ka jingim ban phai sha U Jisu. U Jisu u la pynlait luid ïa ka jingim ka jong u. Nga ïakynduh bad u ha kine ki sngi kiba leit noh. Mynta u la long uwei na ki nongkhaïi ban khaïi kine ki soh ban die ba ïa ki briew. Kata ka dei ka jingleh phylla ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong u. Ko ki para mynsiem kiba kordor, kiba ïoh ban shahshkor ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Lehse don hapdeng jong phi, phi la ïaid lyngba ïa kiba kum kita ki thwei ïa ka jingim ka jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh na ka bynta jong ngi ba ka don ka jingkyrmen ha U Jisu. Phi la leh ïa ki kam kiba long pyrshah ïa ka ïing ka sem. Phi la leh ïa ki kam kiba long pyrshah ïa ka imlang ka sahlang. Phi la leh ïa ki kam kiba long pyrshah ïa ka longbriew ka manbriew. Phim nud shuh ban pyni ïa ka dur khmat ka jong phi hano re hano. Namar ki kam kiba phi la leh ha ka jingim ka jong phi, ka dang don ka jingkyrmen. Bad ka dei ka jingkyrmen ka long dei tang ha U Jisu. La phi phai sha u ha kaba kum kane ka por kaba kordor, kito ki jinglehraiñ, kito ki jingshah ñiewbeiñ kiba la ñiewbeiñ na ka bynta jong phi, U Jisu un kit na ka bynta jong ki, un bah noh na ka bynta jong ki. U la shah ïap halor jong ka diengphna Kalbari ban ong, ko khun, nga la kit noh ïa ki sohsat jong ka jingim ka jong phi. Don ka jingkyrmen ha U Jisu haba ngi phai sha u ban pyllait ïa ngi na ka jingshah tep mraw jong ki jingpang kiba bun jait. Bad kata ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka pyrthei ka long ba ngim lah ban lait na kine ki jingpang kiba teh ïa ka jingim ka jong ngi. La ong ba ki briew kiba don ïa kane ka jingpang ki hap ban long ki mraw jong kane ka jait jingpang ñiangthohlieh. Namar ba ki sngi baroh katba sah une u jingpang, yn kheiñ bymkhuid ïa u, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka kitab Leviticus 36, ka dkhot kata ki bynta kiba shakhmat. Kaba mut une u jingpang u la long trai ïa ka longrynïeng uta u briew uba don ïa uta u jingpang. Bad la pynsniew dur ruh ïa ka longrynïeng ka jong u. Bad kaba sah ha ka jingim jong kita ki briew ka long ban long ki mraw jong kane ka jingpang. Kumjuh une u briew ba pang ñiangthohlieh, haba u la ïoh ïa une u jingpang ha ka met ka jong u, u la kylla long u mraw jong kane ka jingpang. La kheiñ bymkhuid na ka bynta jong u katba ki sngi ki dang sah ba une u jingpang u dang don ha ka met ka jong u. Kata ka dei ka jingim kaba u la ïakynduh ha ka jingim ka jong u. Bad haba la kheiñ kumta, la ong ba la pynsniew dur ruh ïa ka longrynïeng ka jong u. Bad kaba sah jong ka jingim ka jong u ka long sa tang ki kutlad jong ka jingim. Kaba sah nangta ka long sa tang ka jingduh jingkyrmen jong ka jingim. Ym don shuh ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong u. Kumjuh ruh haba u ïaid lyngba ïa kaba kum kata ha ka jingim ka jong u, kaba sah nangta ka long sa tang ban shu ïap noh. Kata ka dei haba une u jingpang ñiangthohlieh u la ring mraw ïa ka met ka jong u. Kumjuh ruh haba ngi im ha kane ka pyrthei, don napdeng jong ngi kiba la shah teh mraw ha ki jingpang kiba bun jait. Bad kine ki jingpang kiba la tem mraw ïa ka jingim ka jong ngi ka long kiba pynlong ïa ngi ba ngin sngewsih, ba ngin khuslai, ba ngin jaw ummat ha ka jingim kaba ngi don. Ki don ki jingpang kiba la tem mraw ïa ka jingim jong ngi ban pynlong mraw ïa ka met kaba ngi don. Lehse ngim lah ban lait, ngi la pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti ban lait na kane ka jingpang kaba la tem mraw ha ka jingim jong ngi, ngim lah ban lait. Nga kyrmen lane nga ngeit skhem ba une u briew uba pang ñiangthohlieh u la pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti ha ka jingim jong u ban lait na kane ka jingpang. Hynrei kaba khatduh haba wan sha U Jisu, U Jisu u la pyllait luid na ka bynta jong u. Kumjuh na ka bynta ka jingim ka jong ngi, lehse ngi don ïa kano kano ka jingpang ha ka met ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Ngi la ïaid lyngba ïa kaba kum kita ha ka jingim ka jong phi. Phi la kit ïa kita ki jingpang ha ka met ka jong phi. Phi kwah ban lait, phim lah ban lait nangta. Phi la pyrshang ban wad ïa ki lad bad ki lynti. Ka dang don ka lad ha kane ka por. Phai sha U Jisu, ka don ka jingkyrmen ha u ban pyllait luid ïa kane ka jingpang na ka met ka jong phi. Bad kumjuh ruh kawei pat ka jingpang kaba teh ïa ka jingim jong ki briew ha kine ki sngi kiba mynta, kumba la kheiñ ïa une u briew uba pang ñiangthohlieh, u briew u bymkhuid. Ba la kheiñ ba kane ka jingpang kaba u ïoh ka dei ka jingpang pop. La kheiñ ruh kumta na ka bynta jong u. Kumjuh ha kine ki sngi kiba mynta, don bun ki mynsiem kiba kordor kiba U Blei u la thaw kyrpang ïa ki, u la pynlong kyrpang na ka bynta jong ki ha ka dur ka jong u, kiba la leh ïa kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Bad kata ka long kiba don ïa ka jingpang kaba kynja mynsiem. Bad kata ka jingpang kaba kynja mynsiem ka long kaba la ktah ïa ka longrynïeng jong ka jingim ka jong ki, kaba la tem mraw ïa ka jingim ka jong ki. Don na pdeng jong phi ba la shah tem mraw ha ka dih ka bam, ha ka kiad ha ka um, ha ka buaid ka tanglang. Don na pdeng jong phi ba la shah tem mraw ha u drugs. Don na pdeng jong phi kiba la shah tem mraw ha ki pop kiba bun jait bad ki jingjakhlia kiba bun jait jong ka jingim. Phi kwah ban lait ïa kiba kum kita ha ka jingim jong phi ha kane ka por? La phi kwah ban lait kumba U Jisu u la pyllait luid ïa une uba pang ñiangthohlieh, un pyllait luid ruh ïa ka jingim ka jong phi na kita baroh. Phi la long ki nongpynjynjar ïa ki ïing ki sem ka jong phi. Phi la long phi ki nongpynjaw ummat ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Phi la long phi nongpynkulmar ïa ka shnong ka thaw ka jong phi. Phi kwah ban lait luid na kane ka jingshah teh jong ka jingsniew, U Jisu un pyllait luid na ka bynta jong phi lyngba kane ka por kaba kordor. La phi phai sha u naduh ka dohnud baroh kumba leh une uba pang ñiangthohlieh. La phi aiti ha khmat jong U Jisu naduh ka dohnud baroh kumba u aiti une uba pang ñiangthohlieh. Kan don ka jingjia kaba phylla ka jingim jong phi. Bad kata ka long ba kane ka por U Jisu un pyllait luid na ka bynta jong phi. Ka don ka jingkyrmen lyngba kane ka por kaba kordor ban pyllait luid na ka bynta jong phi kiba la shah tem mraw ha kane ka met bad kane ka doh lyngba ki jingpang bad ki jingshitom. Ka don ka jingpyllait luid bad ka jingkyrmen ha U Jisu na ka bynta jong phi kiba la shah tem mraw ha kane ka mynsiem lane ka jingshah tem mraw ka jingim kaba kynja mynsiem. Bad kata ka long kaba long pyrshah ruh ïa ka mon ka jong U Blei. U Jisu u khot ïeit na ka bynta jong phi kane ka por kaba mynta ban pyllait luid na ka bynta jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Jisu u lah ban pyllait ïa phi ko nongpop. Nga hi nga la shem shisha ha por suk ha por shipa. Khlem U Jisu ha jingdum shisha phin sangop. U lah shisha, u lah shisha ban pyllait ïa phi. Don na pdeng jong phi kane ka por kiba peit ba shahshkor ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Lehse phi la ïaid lyngba ïa kiba kum kine ki them jong ka jingim kumba ïaid lyngba une uba pang ñiangthohlieh. Ka jingkhuslai, ka jingsngewsih ka la ban khia ka jingim ka jong phi. Don na pdeng jong phi lehse kane ka por phi la ïaid lyngba ka jinglehrain jong ka jingim. Don na pdeng jong phi lehse kaba kum kane ka por phi la shah teh shah khum, phi la long mraw ha kano re kano ka jingpang, ha kano re kano ka jingsniew, ha kaba phi la kyrni ïa ka jingim ka jong phi. La ka long kaba u Soitan u la teh ïa ki khmat, u la teh ïa ki, ka longrynïeng ka jong phi da kiba kum kita. Ka don ka khubor kaba bha ka long, U Jisu u lah ban pyllait ïa phi ko nongpop ha kane ka por ka mynta. U Jisu u lah ban pyllait na ka bynta jong phi ko ki lok kiba ïeit eh ha kane ka por kaba mynta. U Jisu u lah ban pyllait na ka bynta jong phi kiba srang bad kiba sliang ïa ka jingpyllait luid ka jong u. Ka don ka jingkyrmen ha U Jisu lyngba kane ka por kaba kordor. Ngeit ba U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi kiba peit ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Iba ïa duwai ruh na ka bynta jong phi ha kane ka por kaba mynta, kat kiba ïohsngew, kat kiba peit ïa kane ka khubor. Nga ngeit ba U Blei un leh ki kam bah na ka bynta jong phi. Wan sha U Jisu da ka dur baroh kumba wan u briew baroh ka jingpang ñiangthohlieh ha ka longrynïeng ka jong u. Ha kane ka por ban ong, Trai, lada me mon isynei ban ktah ïa nga. Wan ha kane ka por ba U Jisu u kwah ban ktah na ka bynta jong phi da ka dur baroh lyngba kane ka por kaba kordor. Ïa duwai na ka bynta jong phi, don na pdeng jong phi kiba sngewsih, kiba khuslai, U Blei un pyllait luid ha kane ka por. Don na pdeng jong phi kiba la ïaid lyngba ki jinglehrain, kita ki jinglehrain kin duh noh ha kane ka por. Don na pdeng jong phi, phi don ki jingshah teh shah khum, ki jingpang, kita ki jingpang kin kynriah ha kane ka por. Don na pdeng jong phi ba ka pop ka la synshar, ka la long mraw ha ka jingim jong phi. Kita baroh kin duh ha kane ka por. Ïa duwai kane ka por. Lada don na pdeng jong phi kiba la shah teh ha ka kiad u drugs, ki jingmlien kiba sniew, kita baroh kin hap ha kane ka por ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngi kren ha kane ka por da ka ktien ka jong U Blei, ha ka kyrteng ka jong U Jisu kita baroh kin duh kin tam. To ngin duwai ha kane ka por. Kynrad babha, ha kane ka por kaba kordor, ki don ki mynsiem kiba kordor, A Blei, kiba peit, kiba jngoh, ko Trai, lyngba kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Trai, nga da duwai ha khmat jong me, don na pdeng jong ki, A Blei, kiba shah teh, kiba shah khum, ko Trai, ha ki thwei jong ki jingjaw ummat, ki jingsngewsih, ko Trai, ki jingkhuslai kiba ban khia ïa ki met ka jong ki. Don na pdeng jong ki kiba la shah teh ha ki jinglong jong ki jinglehrain jong ki jingim. Don na pdeng jong ki kane ka por, ko Trai, kiba la shah teh shah khum, ko Trai babha, ha ki jingpang kiba laiphew jait. Don na pdeng jong ki, A Blei, kiba la shah teh shah khum ki jingsniew ïa kaba ka la ïoh ban jaka ha ka dohnud jong ki, ko Trai babha. La ka long ka kiad u drugs, ko Trai, kiwei kiwei de ki jingmlien kiba sniew kaba ki la leh ha ka jingim jong ki. Nga duwai kane ka por ïa ka jingpyllait luid ka jong me, ko Trai, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kita baroh kin hap ha kane ka por. Trai, sait ïa ka snam ka jong me kane ka por, A Blei. Ïarap na ka bynta jong ki ba kin phai khmat sha me, ko Trai, khamtam ba kin ngeit ïa me kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai bad nga pan da ka jingngeit, mynta bad ha la karta ruh. Kaba wai noh jong kane ka por, pyllait ïa ka jingkyrkhu jong me, ba ka jingaiei jong me U Jisu, ïeit ba jong U Blei U Kpa bymjukut, Syndon Bathiang, U Jait Bor Mynsiem Bakhuid, ki dei ki lai Blei ki long ryngkat, kin shong sah, kin dap kyrhai ryngkat, ko Trai, kito kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ha kane ka por. Kumjuh na ka bynta kito kiba kynmaw ruh ban shakri me ha ki por baroh kylleng kane ka pyrthei, naduh mynta bad ha la karta ruh. Amen. U Blei ban kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong U Jisu. Amen. Don jingkmen haba shakri ïa u Kynrad, ngan ïai rwai ïa ka burom ba nga shem. Naduh ba nga la bret shi tylli ha u Trai. A ka jingkmen bakhraw shisha nga la shem. Jisu long jingim bad jingkmen jong nga. Jisu ka spah bymjukut jong nga. Burom ïa U Blei namar ka jingim, jingsuk phylla U Blei ka ïai tuid shisha. La phin wallam jingkordor ba ka duriaw, la phin tyrwa jingkynshew ksiar pyrthei. Ngan rwai haleluya, nga don spah ba kham khraw. Jisu u ïeit ïa nga, nga long khun U Blei. Jisu long jingim bad jingkmen jong nga. Jisu ka spah bymjukut jong nga. Burom ïa U Blei namar ka jingim, jingsuk phylla U Blei ka ïai tuid shisha. Ka burom ka pyrthei bad jingstad jong ka, kin sa tlor bad kin duh kala kala. Nga la ïoh ka burom ban neh ha la karta. Tang Jisu hi long baroh jingkwah jong nga. Jisu long jingim bad jingkmen jong nga. Jisu ka spah bymjukut jong nga. Burom ïa U Blei namar ka jingim, jingsuk phylla U Blei ka ïai tuid shisha. La phin wallam jingkordor ba ka duriaw, la phin tyrwa jingkynshew ksiar pyrthei. Ngan rwai haleluya, nga don spah ba kham khraw. Jisu u ïeit ïa nga, nga long khun U Blei. Jisu long jingim bad jingkmen jong nga. Jisu ka spah bymjukut jong nga. Burom ïa U Blei namar ka jingim, jingsuk phylla U Blei ka ïai tuid shisha. Jisu u lah ban pyllait ïa phi ko nongpop. Jingdum beh noh U Trai, u long u khlur ka jingshai. Ha shadem jong u Phin shong bad phin sa rieh khop, u la shisha, u la shisha ban pyllait ïa phi. Jisu u lah ban pyllait ïa phi ko nongpop. Tang ma u uba don bor, u nongthaw uba khraw bor. To ngeit ha u phin shem phin sa long u nongjop. U la shisha, u la shisha.